Hello viewers, ngai shan sper ngapdiang sombha ya fi sai sin pat chuni ga channel. Aga kerteng ga bathyang tam jong Jesus Christ nong panim. Ka jingkran ka bang kwa banaim ta kalong ka jingkali. Ka babaro fiji kali, bat fiji yet yaldi. Ta ka jingkali kalong balai ba pi sakut haju si haju. Ani balai kadau ayu ka ba nga sakut haju si haju. Haga jinglong mensim. Di kajingkran ka bang kwa ban ka ani ka jingkai ni ka jubab ka bang ngakwa banai ka long ba pi ka jingkiu kerdan lani ka jingkiu kerdan pistu abang kiu kerdan pinhap le amno phat shim ya ki steps lani gitu ki mau jam lada fi khlam shim ya ki mau jam anong hakani ka perthairu finda kiu ya ki kiu yo lum ne yo no ma kikiu yo tu Mount Everest no kihap le kum no kihap ban kiu ki mau jam hadu ban apoi shakhli tinga ong fi shwa ban kiu mau jam di dan kam ya ka exercise teng ki or ki hap ki mong ki khipat bat dei hadu bakinda kamet jong ki gel atrin baki sala ban kiu shaki mau jam jong kathong jong jingjok ti khaju ka rukam ru kajing im kristan nong fi kadan kam bangin kiu bau bleun kentir ni kadan kam bangir ngin shem ya ki mau jam ki mau jam kila dan lupa nong fi ndai bikim dan ndai ba mangihi ngim tre ban kiu kita ki mau jam tak daw ni sakut haju makwa ban peni fi hamne bau blei nong fi un kentir yang ai fi dai habang ipun ko ngu ya kaktin jong ublay wangi ipun ko ngu ya kiktin jong Jesus Christ habang ong kaktin jong ublay kamot kiktin jong Jesus Christ kiktin jong ki kintin jong ki apostol pinong ithul pa ki ba yalam shaw Jesus Christ bidi ban so thu pa ta tiga baning kong kalong let's see pidan hanu ka jakam ta bat piak sat nong fi pi lingo pi ngala syakri ndrei ngala alat jingesang alat silet jingesang alat ka Bible study hadu ba filangya namar balai pimui ai ruso pat pimui ai ya kita ki jingkerku ki ba filak yai terang pat pi sakut haju pi ublai uthau yang ai pi ong bangin kiu kerdan yang nget bai kata bat ngai i ka jingem nadiru nuksangan ong fi nga aingu yu blai nam takani ga YouTube channel bat om tangkat ta masongo ru fi gi viewers ki ba page ki ba like ki ba subscribe ya ni ga channel hanrai kam kot tangkat ni menta nga i kidan hadu 1,000 viewers ma ki subscribers ma ko blai fi baro kadika jingerap lang yang fi bat nganget bo blai kerku ya fi ba fi subscribe ba fi share namar fi penpreng gospel Nui ngam kwa ban sakut tang 1,000 ngada nget ngada na jing tmu ka jing trang ba na ka 1,000 kan poi le si sha ka 1,000 adan ga jing tiga i ka bangi dei ban le nong fi ni dan kam ban ko ngu yu blai ban shem hi mau jam nuksa la dang kwa e kan ga channel jonga kan grow ngahap pen mi i videos kiba tei fi ndai tanga bang syukran ka ni ndrei kijing hikai gi bang ai ni lada fi pendan kam si sakin tei ka jing em sim jong fi teng hap ban pen mi hap ban pen ko ngo ngamla ban pen mi video khlam jing duai khlam puli ktin jong ublai kam ga sha jing et namar ngan salong kom bakran nal din ndrei ka ai ga bang akran ni film ta kadan da ka bor jong men sim khut ba kadan ga jing pelai lut apa fi ngap ba ka lada fi practice gini ngang kan tei sap ba ka ta ktin practice kamot ba pihak ban penan kam pihak ban pen ko ngo namar ngakran kat kem khtin jong blai tika ai ka banga ong fi ba fin kiu ha kita kerdan kadan kam palat ya ka jing pen ko ngo om tang ba fin yo sngo yang arang ni om tang ba fin yo sngo ni giwai pat ki syakri jong blai androi ki bakran ya khtin jong blai ya ki bau jisu hikai ha ki senran ba ki senran lah hikai petang fidan kam ban ko ngo to nuksa mantangan ong fi ka basdang do ba fin saiso kalong ba fin tip yo blai Mendai tang ba fin tip yo blai kata kadai ka jing sedang
fidang ui ki himau blai rei fidan kam banda yo rung syaka hima jong blai fi ban shui na bar ka hima jong blai fim dan e ga jingkar ku barok ki ilut kita kitep wat yu setan tiang yu blai rei ba fin yo rung syaka himau blai Yesus Kristus Quran ya kan ni sengap bahai kan ni Quran nya ni dah ka jing i ba jing shisha ba dah ka nong rem jong ka tin jong blai ya ka e ka bangala le ba ya ka e ka bang pen le ki beri ru mentakil sedang saiso tika kan nong rem ka jing sedang do kalong ba dan kam ni fi am tang ban yo i ka hima jong blai ban sungat yo blai rei fi dan kam ban rung syaka hima jong blai Yesus Kristus Quran sha nong tna gospel u yo anesul nong balai khat basan wong lam dak hapat ya fi naka bat na sim finiom yo sut syaka hima jong blai tiba finio e ka jingkar ku ba kan jaman sim nong fi fi abdan haka hima jong blai fi nga Quran nang ni tiu ngale e ki pat ki mo sabar kan ngilet penduai beri we mamle dak do le de la dang ale dak do le de ngala that nong fi ka jingbun kam ka bam ayu rei ngakaman nak ta namar blai adan haka hima blai bat dan yo men sim ku apa fidan yang hima blai ru fi abdan yo men sim ku namar blai un trail bang men sim ku am lang ba ka do dak jing ai yu blai ngani thu fi hamni meneng ala akan dang arsitek bat mata ka por kala adai nyau duna ti ka e ka bor bangayo ano fi nalor kata ngarang supun kot ya ka fasting menta andrei ka met ka kot ka khia fi ka dur khmat ka sha ngakran ka jingat banga sarong ring ngakran ya ka jing sisa jong blai tika baning kong fi hab ba fin sai so kolong ba fin hab ban dan ka jing ya dai blai tang ban su itu malumala rei finda dan ka jing ya dai blai bat finda yo rong syaka himai blai tika dan kam ya fi ban kha nak ban men sim fi ngakran biang ya ban kan ni nomor ba finda practice kan ka foundation kan long ka jing kar khui fi te shwa ba fin yo kha nak ban men sim ka dan kam ya fi ban dan ka jing kala ka bamut Petrus Quran shine tu naga kam ki apostol kal nang ba art khat balai fu pra wong tu fin kala ka bamut bat anyo pen baptis fi uai pa uai ha ka kerteng jong Jesus Christ ban yo ma li pap bat fin yo diang ya ka jing ai men sim ba khu de kan ni kan ka bo Jesus Christ wong bawan khapat ya fi na ka bat no men sim fi habala khapat ya fi na ka ban no men sim kata ka dai tang ka jing sedang no fi tang ka jing sedang jong ka jing sai so ti haba fila yok sngo ya gospel bla elap na por ka syakapor fila yo sngo ya jing kala ka bomot hatu fi kala ka bomot bashan ya fi ne am yiti gi pop filet ne am syaka taban khapat no malet syaka jing pen baptis at fi yo diang ne am yo men sim khut ong da ka bakran da ki bai pat ki thelit no fi yo diang ne am kata fi ban trang no fi gitu gi bampat yo diang ong kadan kam fi ban trang pat iginu gi area fi pat pen khut pat ya sok bublai ngarang fila fidan kam yang tu jingdap ban pendap pol Quran sipang jing pendap yang mensim khut hoi fila dan hapar ba fila dan yang mensim khut mereka tu jingdap ngakran ma haba fidap menong kit sami pat ki telit menong di kan ni kan ndai tang ba ni syukut ha jing terang telit rei kadan pam kampat ban karakter transformation ne bahkan pen thamai ka jing perkhat jungi ni dan kam pen thamai ban yam ka ba kong hadian ba fila yo pediang lai kha arsin fi how to pi sakut ne makan yam ne fi sakut ne makan jing jaitu fi ubleng ong fi ka jing pen kong o baning kong kolong kala ka bamot yo kha syaka pat syaka hima jong blai ka ba ar kolong ba how to fi pen thamai ne am ki jing mo jing perkhat ldi da ka ba minat pan puli tin jong blai sim debet Quran mang to ong kumno ban record yala ka jong ka jing yam fi ban pen khu je do not da ka kumno samlaw la ban recruit ya la ka jong ka jing yam wang da ka ba pusan ya tin jong blai mit pas ngi ni dan ar pusau kan ta no ngar ngadang trei ki kam ki jam ki ban sai ka ying khasam ve da ka jing ai jong blai ngadong fi maminat ban puli kat ba ban ngi in i ka jing sai so tu ka tin jong blai ka fi minat ne man puli kat ba fi bu ne am ka por jong ka jing duai na fi duai tu isan minute hoi fi dang sedang pila ban le tan rei itu isan minute nganong fi de ban increase ka shpau pidan em ka intimacy na ka jing ya dai bu ble pipen ko ngo na am kini ka jing mdei tang ka jing ka arsien ka jing minat ban puli ka tin jong ble bat ban duai nganong kini kin pendap yum ki kelong ba fi pendap do man sim khu
kabalai kalong fikran nem diki wai pat thalit fiduai pat nem diki thalit namar fiduai diki thalit fiduai hau mensim tentang fimla ban bunya syu belai tentang uthat ga jing bunya jangi ban duai rei ukwa bangi duai do mensim khoi uyakran tu mensim khoi ba langim so thu uyakran bu belai katai ga jing long mensim kata fila mensim naka shiti ki nong koren kal nong ga ba khat saw khat ka ba ar ter tu kong tau bakran diki thalit ukran ka jingmayan siya ublay. But utay ala di. Kat ka ba saw nga maklaka utay ala di. Tangkat tam, kat tang ka jingkran tili nray. Haba filasan ha kakti jong blay. Filala ban pan kuot ya kakti jong blay. Blay wala stang pan ifi. La blang pan sutu. Filet niyam ban kongo ya kakti jong Jesus Christ. Ban let ban yalap ya gospel sikiway. Na fi jaitu. Pait ka jing jaitu ngong kani ka do jongi ka kwa ban jaitu ka syap tieng ban yalap gi beri nray. Ngihap ban kiu wiki steps ngong. Fiap da penlien ban kiu step saba fi penlien ban kiu ban let ban yalap ya gospel. Banum syong sa tang hayeng ngelini tang smutanat tang hai program ka jing sang handai filet cha ka jakatre jong fi cha ki school jong fi ki college jong fi fisdang pin sai I bagi parlok jong fi kindan gin ban kiarno na fi wat tieng ya ka tau belai kwa ban la daki parlok ki ban pensai so sawang no onong na fi ba fin sei so wang no ki bamdai wat ki bahayeng hasam ro nrai un sapen ya kendu ya ki brio ki jong ublai ki ba fila ban sei so lang bat kindan ki ba thrang ru ya kajing sisa la si ki bam patwan ka jing kala ka momot ki ba yet yu ublai hang tar ulang ba jong fi kin sawan de hang ta ba fi sei so ki fila jui let ya lap nem go gospel le si fi em ga jing em ga ba khu ya fila lait lu ni pop nrai fi syong sa haju na fi le na fi pen ko ngo na namar pai kani ka dei bau Jesus Christ suang khomong tang yu pastor ne yaki ba nong yalam haka balang na kino ban le yakti jong blai nrei ukhat wong na gospel Matias nong ba arbu pra khat ba khat kandai ter wong khil yalap ya gospel no tu da penlong senran ki tu da pen baptis ki wong tu da sumar ban penbaptis ki hakar tang kupa khun ban mensim khut bat das hikai ki ban sumar yakti jong yaki hukum jong Jesus Christ hadin ba fila yalap ya gospel fi na humtu na fi shem ya gitu bala fila yalap fi hikai na me yakti jong ki fi hikai pat kum ba fi em ni de kita ba hikai de ban em bat kum baktian hi de bo unlong arsap no hikai de kum moi em de kum moi hindrai em shan mld habu hikai uduai hikai hajing duai shan mld habu hikai hajing sha jing et udah sha jing et nau syukran nong fi atau beli so bang ngiri ban long kan nuksa ya wa ar ngi hap bangila yalap wasang hap shim gitu gibri banda penlong senran ki inda hikai ki jong beli banda penlong senran bakin la yalap pat ski bai manong fi habangile humta nganong kandan ublei nang kentiu ka ar kalong ba hadin bangila penlong senran ki bai kai ka batu no ya ka jing sai so jungi ka de ka jing sarang ni sarang ni kwa ban yat khamstat ya ka bau blei bu tang ngong fi ka ti jong blei ru ka kran nang tu ka ong ba ni dan kam ban ko ngu ikinong yalam jungi kinong yalam ki ba it shau blei ba it ya kamet sim ya fi am dei ki ba pandan kam makla ki ba fi sutu ling ba jong ki da ka jing yalap jong ki bau blei pandan kam filalat ni pop filalat na ki jing pang filat na ka mo na shibun ki ai uleu jisu ngakran ne uleu jisu ba penem re ublei upenan kam te kitu nong yalam upen dan kam karakran upol tu tho shike shiti jung te anne ngi snow menno ngim ap ya kapor binginang san ngi rebel no iki ngi le persya iki nong fi unong yalam ru umdei uban kontrol fi nong pai umdei uba kontrol ne uba te fi rei uba hikai fi ba kum ba fila sngothu fila lat ne gitu gi jing sha te kum fi ko ngu ne ma ki jing yalam fi khap dan kan ka discipline nong fi kum mangaru nong fi ngadan kinong yalam ki ba hikai nga banle kan nga ministry nga ko ngu ki ngadan haka jing pat jong ki di kumju rung akran ni kanin rei la kawan no ka jing sarang man ong fi
ka jing sarang ngong fi ka ya shwa jo ka jing jat tin jong blai ti ka ka jing sarang anong le si blai la kan ti wingi akran yel dir ka ju le si blai la kan ti wingi lang ba ka ministry andrai ni it's by no ka jing it's by ngong fi ka jing it's by but ngong fi but ka jing bam pikir habai dei bat ki kan thai fi haba fi trai ministry ngong obleu pani kendu sibun kibri kin shania fi kin wan ban pla fi ki wat ki long keme wat ki kentai wat ki rangba ki ira leadership jong fi nong but hang tu bleu un test fi tu nap ya ka jing test nong ban pas how to pingop no ne maka spa aka sbai ne fi ngop no em na haka ki kentai pingi di ban recruit yel dia kadan kam ka jing duai kadan kam ka jing slok lang kadan kam ka jing yada manong ngimlak banyat marwai nasi ong ba kan ni ba bangilet yalap chunu ba lading ilet skilong kami nong fi ni ki kentai khana samlang ngim dei ban let marwai katu kalau ngababaklang nong fi ngim dei ban sngo khlan nong fi ngi dei ban let lang habang ilet counseling ni ilet chunu ngi dan kam ban let lang nong fi ban senran bat manu ban om shule marwai ban om shu sngo klan no fi na mar mesim baman gele bat ka do ro kele di kabar kalong ba auto nakapor la da fidan ki jing fi sedang ban ka ministry sedang ban yakendu ki discouragement ki jingdu mesim filet ne ban pla ki wei para banget na pi shu set aldi nelek si kadang ka temptation ka jing api ani ka jing penshoy api atau pisha sakut aldina fi kloi ban bu ya ledi ha pedang gi para banget bapinya tu benong para banget ngadan kata-kata ka jing yele madan kata temptation sngo ba duai lang ngapla fi ni kindan ki nang penduai ngang fi rai la film long accountable nangim long accountable ha ki wei ngang fi ngiyat marwai ngang fi ka ba ma wo sultan la ban pen khalam sakawai ka point du kini ki badang sudap ya ka jingkha arsian nganong fi karan chai ni awo blei la sedang ban kiu fi kwa no ban chule step ne mi ye fi kwa no ban compete di hiwai ma dan fi bishni ya ki leaders ne fi khonyo ki leaders ne fi kwa no ban tam fi kwa ban le competition fi pet ki wei ki ministry jang ki wei ki fi kwa no wot ban tam kum kse katar ngonong fin saur fin sakalan rengan ong ngidei habang ki bagi ministry baki kiu ngonong fi kidan hang ni ki ministry ki ba dan haki youtube ba chabar ngai baki kiu makaman bang asyik duai nam tajong ki masih duai nam tajong ki baki nang seiso susu namar balai nakiru masih ngap malan naki kai ka baki le kidan ki pastor ni ki bela khamrang ba nang fi kabang pet ngam tip let's say kidan ki pastor ki ba pet ni video mas ngongo fi pastors ba fi ai ki jing kai na kapor kila long ki jing kerku nga mas duai na mata jong fi na mata ka ministry jong fi ngam dan ko competition ba fi nga i ba fi kiu makamen na mar ba ka kiu ka hima jong ublai ngam dan ai ban i ti aga ju kapor nga ong fi ba hadin ba fi la kiu ka ministry how to fi ailat na mi kiwei ru bikin kiu fi pen kiu na fi bat sa gitu ki banget tar ka dei ban long fi ka jinglong leadership jangi kam dei bangin su pen long dang bot ya ki banget jangi hinrei ka dei ban hikai ya ki bakin long senran bat anda kilasan kin la poi ka to jinglong rang ba ni dei ban pelat ya ki kila ban thau lagi jong ki ministry kila ban hot mo ngim dei ban bat fi kum haka long yeng adong fi hoi ki kimi ki pa ba ki dang red ki khun kim pat sha ba kin let che rei kin la san kin la san kin la he ki la ban ki la dan ka kamai ka ji ka ba biang ki la dei ban shong kurem baleng him ba sa ki di ban thau la ki long yeng long sam ki di ban yo ki khun ki ti kum ju mangi ru nganong fi kum bo ble la bu ki nong yalam nganong fi ngir ngi dei ban haba ki la san ngi dei ban ai la de ki ba kin mi no ru melai baleng ni dan competition ni di ban yarap ban ya ki bikin san
kenang bang ong fi baka hima jong blay kan ya namar manga mafi nginum la banyele ministry maroi maroi nuksa le si la rafidan ki banget ki balai hajar pi pen sakut sa iki ham tu kan mentoi yu nganong fi sakut tang para mafi lai hajar rei lada kitu ki lai hajar nganong la datang manong fi la tang si hajar kilong senran no ki kloi ban le ministry ki mi no na fi nak tu kan separat kan ya ka himau blai bat ublai kuran bau blai kwa kan ga jinglong senran ta bangin penyar ka himau blai ambak penyar ya ka jongi nong fi kwa ban penyar ka himau blai bah bangile am tang ong blai kurku i ka motif upat fi ka donot ka motif jongi ti nakabenta ka buram jong blai ngan ong fi ku blai shibon nong fi bat kini ki bai ke bo kwa man penkot bau blai unbat ya ministry jongi ladangi dan ka jing mut ka bakhut ka jing duai ngan ong fi ka dan kampalat ka jing duai klam ka jing duai famla ka jing duai bat ka fasting mlai tang ba fishu fasting kata ka long tang ka jing syak jinget ya ka mat mrei ha ba fi fasting bat duai bat kumju ru ba fi puli ka ktin jong blai kan san bat fungju fi dan ha ka tu ka jing ya dan jong ki para banget ki ba syakri si sai blai tena mentaka buram jong ublay, ublay shibun, but try and kerkui fi.